Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai Kajing yakun jong dor bar sinong erpokon ban be ya gibar jela ki bawan tre wan kta bat ki bawan bella wan sengkam hapo kana sinong kala poino ha ka bakot ha ka ba menta ka singi ha ka jingilang pajba ajong sinong ka balawan bani sim benta dak pajba nong song sinong ki bakentup nadu ki rangba ki longkemi bat ki samla ki la pentip bagane ka kam kala poi ha ka bakot namar la belut ya gibar jela nagane sinong kene ke jing simrai ban nom sha shu ya gibru ki banabar ban wan shong shnong lane bon wan sengkam sengjam lane ban wan tre wan kta kalwan hadin ba we urang ba ya balatip kerteng kumu ba kermen lendo nong lain bala sha paniap ha we bar jela ya balatip kerteng kumu raju rajbhar ubatrei ha ka we hotel ka badan ha kana shnong ha bakran ha gilat pathai khobor hadin ke jingelang pajba urang ba shnong ga shnong er pakon ba Michael Tongni ba secretary shnong ba Lamborlin Kharsilan kilong bah badan ke jing sedang ban le ikno no ka kam kande ban don ro ka jingkot la kande ke jing job ni ke jing ram bat ka dor barsinong air pakon hari boy district kelas dang ye ka jing yele ban belut ye ki bar jela napo ka sinong jongki bat ka bagin nong sinong gilai mi ban penlut ye ka por bat ka sngi ka jinglut jing sep bat shibun ki ki bla poiru ka por ka bakila hab ban shakhot hagi bor sarkar lengba ki bor pnia district hari boy bat menta ka singi kala poin no ha ka bakut bat kata ka jengkut ke de jengjop jong dor barsinong air pakon persya ye ki bar jela namar kum bakalong nadu ka arphoi terik ujumang arjar arsau ka bagi labu ya kapor ka ba shipnai thik bagi bar jela ki badon hapok sinong air pakon ki de ban mi na sinong jongki thamtam u RN Sharma bat ki nong tre jungu ki balalong ka jingtim ya ka ying ka sem jong ka kong kismi lindas naitang ka balahab bandu no ilau jong nong psa nong peja hagene ka singi ki bamenta kata haka arpo khandai terik ujeliu arjar arpusau kinong ilam sinong rengkat kinong aiwai ya ki bar jela kila penbena ban nadu ka khatlai terik ujeliu arjar arpusau omdan shu ki bar jela hapo kane ki sinong ki bedang beteng ni kam tre kam kata jongki kabalalong prasngi shwa ka por ka balabu dagador parsinong kumban shupen kenmau khandiat bawa kermen lengdo nong lai ba lai pu prasnyam karta oleh sya peniap ha wei bar jela ya balatip kerteng kumur raju rajbhar ha ka mit jong ka khatwei terik ujumang arjar arpsau ha ka bolo sya bom bat syatit nagi benta jong ka khli dagi kenja bolong lentang bat lalap ya ka met jong u na ka wei kelenti sinong dagi pajba nong sang sinong ta ka ban kong ai pen pa ka jing smo ko khrau le jing nong kat jong u ni sngi baro sngi rangkat lam lu sngi por ka berlik na du ka khatwei terik hadu kat kini ka sngi ka bamenta ban yo ban pendap ikini ke isu jing sya peniap lead kermen nong do buat Islam bawan teri yang bos nam jengi ni penpau ke jing sungu ke bekrau ye ke dor bos nam hi barok away de jing simentalang pai bak nong song snong ladu ki kun semla nong kemi ki nong pa wada du ki happy bare du kumju dia kan ski ke mentang dan ye ka dor bos nam belun ya ke ba min layo ai ki report ka ba ide bat ke ni ke isu ke bala kata lak si benai har benai duna nomor kata akan ika step nadu ke shipau bejing lah sedang ke meeting ipun kod akan ika por bilang kod akan por ar dunai ni pentip sipi barok ba kedar basnong hi barok wei kesinjam ke population na khoi bat apa yang put jang ke jengjang nomor ba kat adu menir trai jang ke yeng ba song wai aran sama kan la wan shakhmat ban pensau khmat jong ka dorbar bai ka jing bupor jong ka dorbar snong ka bala bupor lu ka arpoi trek banai besan araja arusau bu dei ban mi na hal haswa ka arpoi trek jun araja arusau la pentik bai la de mi depan lu khatlai trek jong jun tekemut ba hapo snong mentai nyim dan su bar jela ba dang som dang tre dang ketang ni som taki para kasih para mengi nang ta pade ni pen power ke jing songu ke jing job nomor ba ke jing trelang ju pe ban song song hi baro te badai ru ke jing ye simenta jong ki ki seng balang ki balai simenta bagi ha public peace rally ke balong na ke ne khat new trek ki balai simenta ki seng balang repair ki bangim lak banjer keteng kema tu sing ki bagi lawan nanti tak bagi simenta ke jing ajing keren bat kumjuru ban mon rai ki plakat ke jing ban ram
ya kejing de dan bor ke jong tu beri te nanta pada beli shibun beli hajar ngu kiseng samla senang nanta kiseng balang berper bat kunjuru ya ki nongsong senang bara kan tabe ke Erpekan Presiden LP School ru kena school kiba awan bani sementara bat ni senang kapan poi adu ni upot jong ke jingjok ngan sepun kan mau ba ke jingjok hi barabor kamdei ke ba sujiar kan dari kedai ke jing minat kedai ke jing angnut kedai ke jing tristam met bat mensie bat ru rangkat ba ke jing kermen tingi hukum ke senang bukan hi par kuai nidan ni kedai ke jingjok kata ke bangi lai tristam ni la angnut bat gidan ke jing kermen banang ni sakmat Yesu ki berper ki bani tu ko bat ni ingin bagi kermen bagi jok syakran sakmat ngi pencepat ba ya ki rai bat ki isu ki badana po kasnam ni la yok kai ju so ga jingjok kum bang la tiap sakman ba kadar besang kadang ke jingkit ke bakhia ke bedai ke jing sap niap i lit kermen lang do online ha bar jala de kadar besang hadis ni balik na lasim ya karai ke ba kabhahi da kadar besang mangin rai ba ni on penmin na ya ki nang priat jokan ka hotel ba ki juan yalam ya ki brio ki ba keluar haris nang kathau khamtam ha ba la du no ya ui nong so so jongi te hakan ka sni ke ba da ta jing kemen da kawai ka sur jong pai ba babun balang na du ki long kemi ki long kapa ni yo ne syong ban ni akhir hak be dai bat kan ka isu rengkat ru bat ki komiti hi barok awai berki sub komiti ki badana po kisnong nadu ki sang samla sang kami bat ki pai banang sistem hi barok awai ilayo ya report khamtam ka bede berki try jong kan ka hotel ki lawan sakmat bat man pentip sekadar bersnong ba gunong sawai jong ki ada mi ko manglay asne menne te ka jing khublai ka kerpang kalai sha kini ki long yeng ki bla ai ketika man ketika diang ban simentalang ban yetre ban penklan ya ki kendan bagi ai yang kadar bersnong habang ilap kino kicing ide men tali kowe ke jemut bat kowe kesur te kadar bersnong kasnau ban ai khublai sha phi kinang pakai bat kumjur ya ki para nong snong ki badai kami repek hakab pok distrik jongi ya ki khamtam ki sang halang ba per ki baladan ke jingno senyang jongki ban ya trelang habede bat kam snong kam thau jongi habangi mat ya ke jing te har ne ke sni kadar bersnong da ke sur ni la rai bat in kliap na ya ka file habede bat kan ka issue jong kan ka jing sap nya briu jong kermen lang do ni kermen skam ba nang ni sakmat kan jesu ha ka snong erpakon bat kumjuru ha ka bri unyo trap jongi hi keleng setelah jongka apa ka distrik jongi te kulesi bun kulesi jarngu imslam dor bersnong erpakon bat kumjuru bat ka rihi bro ka we kulesi bun